ba in ïeng ïa kane ka election, kane ka nangta, bun hangta ïa ka parliament, te nga long nga ïathuh ïa phi ba ita i briew ba la bit la biang, bad i don ruh ka mynsiem la mynta, bad ban kiew ïa ka jylla ka jong ngi, bad i don ruh ka mynsiem la mynta, ban peit la mynta ïa kane ka jylla jong ngi la mynta, ban kyntu shibun la mynta ki jingeh la mynta, ka khyndew ka shyiap, ban u put u sam la mynta, ban kyntu shibun, ban ïa ki nga mah ban jur kyrteng, hynrei ha kane ka por ba mynta i Professor Lapangkma i don lang hangne, in pynshai ïa kaei ka nongrim la mynta, ba ma i i thmu la mynta, ma phi kum ki paidbah phi ai ka bor ba i leh la mynta, ban wanrah ïa ka roi ka par hapoh jong ka jylla, bad ïa kaei ba i thmu la mynta ka nongrim ka jong i, ba phin ïohsngew hi da la jong ki shkor ha kane ka por ba mynta. Te nga kyrpad ruh ïa phi kum ki nongshong shnong hangne, ba to ai lem ïa ka por mynta, shah shkor lem shipor, ba phin ïohsngew la mynta ine i kyrtong jong ngi, ba ïa kaei ka nongrim la mynta, ban un ïakhun ïa kane ka election la mynta, nangne napoh Shillong seat ban leit hangtei hapoh parliament te. Na ka liang ka jong nga ngam da kren bun ki kyntien, hynrei i sar yn sa pynshai shibun, te tang kine ki kyntien ba khyndiat, khublei ka jingsuk, un don lem don ryngkat lang bad phi baroh, te khublei shibun, khublei shihajar nguh.